Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ka National People's Party jong ka jela Meghalaya Dr. W.R. Kharlukhi hane ka sngi habai kren bat kelat pathai khubor halor ka jingkan tho jong Presiden ka MPCC ba Vincent H. Pala ba ka NPP ka thok yaw pajba ban ai shuki menteri rang ba ya uba Preston na kalyang Presiden ka NPP Meghalaya ulaong ba Vincent udang shimti ya ka shuki ha ka office dang khndiat sngi ai un pej bhashwa ya ki file but hadin arbanai ne live nai ngin sakren habai de bat kani kelinga ka ay statement jong system dan on tang arlais ni ha ka office dapat hadi file gini kita hadin nang to ganyi sa ai bat hadin arbanai live banai ni sa ai Dr. Kendiat mo yu iru ya to ka jingong ba ka NDE government ka pa ki minister jong ki shani silong ban survey ya ka culture jongi te pidon ayu banong halor na kita dengan tip kita NDE government kumno kita kumno kita even study kita dengan tip am to kada strictly is the government thing issues pay ka government kan le